Kawai ka jingja haka history jangka football. Keba pensakan mau yaki pajba riu ij football. Haduk kini kisngi kiba mentah. Laong ba kene ka jingja kalajia haka wai ka jingalak kai football. Haka por telang. Kaba hap haka arsan terik Desember kat kendai spa lai punyel. Ha ka jingalak kai hapdeng ka Chelsea. Persia ya ka Charlton Football Club. Kaba la penlong haka Stamford Bridge Stadium ha London. Ha kene ka jingalak kai ulo barben ulatap ika stadium baro kawai. Kirang yalak kai football jong baro arliang jong kini ki club. Kim la syu ban yu i ka bol. Na ka jing reben palat jong ulo. Kumta na ka jing reben palat jong ulo. Referee haka minit ka ban riu peu ulo pensange no ya kene ka jingalak kai. Kumta kirang yalak kai football jong baro arteli kini ki club. Kila sangat nak ban yalak kai. Henry urang apkul jong ka Charlton Football Club. Tip ya kane ka jing pensang nak jong referee. Sam Bartram urang apkul jong ka Charlton Football Club. Satang marway uyang haga gol jong Na kadau ka jing ya halla palat ki pajba nadin jong Sam Bartram myok sngau syu ya ka jing put jong referee. Kumta haduk khatsan minit Sam Bartram ulayang haga gol jong Bat udah peniar bhai kekti. Bat udah penlej jing mud bha. Na kadau jong ka jing reben palat jong lo. Sam Bartram udang perkat baki parlok jong Kidang leitur syakmat. Bat kem ailat ika bol bakan poi hajan gol jong ki. Kumta Sam Bartram ulayang bha hangata ka gol jong Bat ulah pej bha yaki kmat. Ba kumno ka bol kanwan kensan haga gol jong Hadin katsan minit ba ulah penlej jingmut bha ban ap ika gol jong ki. Uwe upulit jong kata ka stadium lawan hajan jong Bat ulaya thu bai kane ka jingalak kai la pensange no. Namar ka jing reben palat jong Kumta Sam Bartram loong yakine ki kintin da ka jing sngosi ka bajur. Katno ka jing sngosi ba ki parlok jonga ki klet no enga. Haba ngadang ap ika gol jong ki. Sam Bartram udang perkat baka tim jong ka klan bha. Namar kam ailat ika bol watang sisin ro bakan poi sya ka gol jong ki. Kane ka jingja haka history jika football. Kadang pensa ken mau haduk kine kisngi kiba menta. Tangkat ne ka jinga tu khna ka balengkot menta kasngi. Parlo kada kiskotanat ini ka video. Sngo bha wat glad pan like pat subscribe. Kublai sibun.